U Symbud Myntri Rangbah ba khmih ïa ka tnat Urban Affairs Bah Sniawbhalang Dhar ha ka sngi U Blei u la kyntait war ïa ka jingkynnoh ba dang shen jong ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, ba u bei tyngka ïa ka seng ha ka por ba u long myntri hapoh ka sorkar ba ïalam da ka Congress bad kynthoh ba ka dei tang ka buit politics ban pynthoh bria ïa u. Sngewsih ba ngam shym la don ha ka jylla la katto katne taïew, ka jingkynnoh jong ka HNLC ka dei kaba shu thok bad kaba khlem nongrim. Kumjuh ruh na ki jingkynthoh jong kiwei ki nongïalam seng saiñ pyrthei, la i pynban ba ki dei tang ka buit politics tang ban pynthoh bria ïa nga, ong u Bah Sniawbhalang Dhar. Sngewbha kynmaw, katba ki dang kwah ban pynphriang khubor sniew pyrshah ïa nga, U Blei u nang kyrkhu ïa nga, ïa ka party jong nga bad ïa ka sorkar, namar nga don hangne ban shakri naduh ka mynsiem ïa ki paidbah. Ngi don hangne ban ïada ïa ki paidbah ka jylla bad ka ri baroh kawei. Ngi dei ki nongïalam jong phi, sngewbha shaniah ïa ngi, namar baroh kine ki dei ki jingkynnoh ba khlem nongrim, u la bynrap. Halor ka jingdawa ka liang pyrshah, ka Indian National Congress bad ka Voice of the People's Party, VPP, ban weng noh ïa u na ka shuki dai CM ban plie lynti ïa ka jingtohkit halor kane ka jingkynnoh. U Bah Sniawbhalang Dhar u la ong ba um pat long satia uba kloi ban ïehnoh ïa ka shuki Symbud Myntri Rangbah ka jylla namar ka jingkynnoh jong ka kynhun ba la khein be-aiñ ka dei ka bym don nongrim. Kane ka dei ka jingdawa na ki seng saiñ pyrthei ba don ha ka liang pyrshah. Ka dei ka kamram jong ki ban dawa ïa ka jingïehnoh kam ban weng ïa nga na ka shuki bad kiei kiei kiba phi leh ki donkam ban don ïa ki sakhi ba pura. Shu kheiñ ba lada nga ïehnoh kam, ka mut ba nga pdiang ïa ka jingkynnoh ïa kaba ngam leh satia bad ngam khuslai ei ei ruh em, namar nga don hangne ban shakri ïa ki paidbah jong nga, ym ban shakri ïa ki lehnoh. Sngewbha kynmaw ïa kane, kane ka dei ka jingkut jingmut jong nga. 17 snem kum u MLA ha la ka jong ka jylla, nga ïeit ïa ki briew lajong, nga aiti bad pyni nuksa ban nang trei shitom shuh shuh na ka bynta ki paidbah ka jylla, u la ong. Haba kylli la un shim ïa kano kano ka sienjam katkum ka aiñ da kaba ujor ejahar, u Symbud Myntri Rangbah u la ong, ngan sa peit namar haba pyrkhat ngam tip mano ba don ha lyndet, bad lehse lada nga shem mano ba don ha lyndet, nga lah ban hap leh ïa kata. Ngin sa ïa peit ïa kiei kiba dei ban leh. Phi tip bha ba ki dei ka seng ba la kheiñ be-aiñ. Phi tip bha ïa ka jingpynphriang ïa ki khubor thok man la ka por. Ngi hap ban peit bha lada ka dei ka kam kaba khia ne em. Ngin sa ïa peit, hynrei ka dei ka jingkynthoh kaba khlem nongrim bad baroh ki long kiba bakla, u la ong.